Ïoh 800 pat te. Ai lan beit ong. Oh, ai lan beit. Kumto sak. Ïoh ba ka reh ka. I chong pa ba katei te. Ha nga ba kawei ka. Kato te. Ka Fortuner seme. Oh, ïa. Ka dien seme. Tepan! Ai tu ktui pui ne kang hindit. Mana ïa? Ai sa tu ktui hindit tap. Tepan! Ai ba, la bit na. Sning katei tele. Chas. Ktung. La diam eh. Chicken tin keren daripada ong pa la dem. Tepan! Bit u ni te. Nga la chim kumta nga la ai sak dong u. U ni te bit u. Ter ban ai lain kumto. Ha ka bru le ai lain de. Shu kren spa shu kra. Te mem ai lain ïa ka briew, ai lain ïa ka ksew. Briew te ai lain. Ter kumto. Haba nga la ai kumto te men kto beit nanui nanui na ye. Nanui na mat tembuit kumto sak chawa. Pe pe chini. Lei tu te kren spa jai ne da kaba kren ba kro da ka suntur hei. U ni te da ka ranga phuit. Mi ong pat ai lain te me. Ai lain te kro. Ni. Oh, kro. Oh. Lei biang kro. Kam pat tre re. Churuit phala ranga de kre ima ka bru. I la rhi ong ka i pau bit i la rhi ka ma. Te ka mut hap kro. Kro kren ba. Kata sa ong ki ba ba ai lain te. Pha lei tu wek ai ranga sek. Man mo. Tip tano ne. Tip ni kro mynta. Ah. Bat me tur nga me na leit biang sa sien. Ki lei. La tikna bai buyo ong. Ah, ïa bai kro bai jai put. Jali. Ta. Or te bet li. To bai to ki. Tepan! Ma ma te ka sning kpa. La kyrsut ka kum te ka sning minyang sa khoi hi. Ani jingblad ma roi batai te ka bit te. La palat hi. Pha da kumwei le ka da kumwei. Chat. He. Ap normal na phi? He? Oi sa. Kwah sa. Sa sa. Ayo di ma. Hano. Wah. Hano. Wah. Hano la la pun pun. Wah. Tai di. Le. Le. Le ndian ne. Ndian. Ne. Ndian. Nton met ndian. Eh. Ai. Le le ani hata ba balaw. Eh. Isa. Isa. Eh, ma biang. Nte ti le ya. Isa. Eh. Kim sa? Eh, ma biang. Le. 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 Jadi ne ba. Le. Le. Le sa. Isa. Ayo di ma. Ei, la dia. Le steng klip re pai putu apa sipit. Tepan. Kaye. Pak ngui le ngui. Tam koi no me la tre hui mat katau te. Pak ngui le ngui ong ai lain ban ler hi re. Ong li kren ba ban ler hi re. Pa le kumno kumno ru khro ro nang hi re. Kani te. Atong pelong re. Long te long te ma long re kumtu. Kumno pat? Pa te me. Tepan. Pa? Oh. Mem ong te me tu meni ya. Pa ïoh tu pa. Bi. Dang. Unu ite jipang ong ai lain jipang ong khro ji. Da mynta pa ong ai lain. Mynta ong apa? Pa, lei pa ka. Hi. Oh, pa. Ah. Bi. Tu, tu bukhra mla re. Long sino kumtu. Ni li chat thangling thangling le kumtu ka sning. Dait tu ka nyang sa khoi ina met. Khrok khrok nang kyrchut kata. Hadi. Abu ye te me le ah. Le, ndian. Ka rkhei te me, ka iskun imat. Ah, iskun ban jibit i iskeng ban ler ka iskun ba. Kami de bit. Kan diam ne kamut kam petrek ka tau ra. Wat, wat utu briew ba ïaid surok surok ba bieit ba pale ruh spim tu. Utu teng. Bieit. Tang na me miam miam. Sngap shini, sngap shini. Lei na ni. Pa. Ha, pa bhai ka jai ne. Te dep tu. La biang. Pa. Bieit seh da. Sa shin ler pa da nga lai lup lai wah ai la phet nga. Ba la ma hoi. Ta me ta pa ba na nga ta. Te lei lei lei. Lei pa ba. Kumtu leh bieit seh. Ni nga da man rang ïa. Bieit seh ra ka mut pangat ka jabin pa ong. Ta mong ani mut mut pang da mut ta. Sapa. Tang bu bieit nga ra thap ntew pat me. Te bieit seh pa. Ta. Ta pa ta kanu di last ka last option ba ong phreng. Ka last option. Nga te ïoh ba. Pa la ïoh ong tharai. Nga ïoh beit. Tali. Le beit pa beit ma. Shisien tali ha bu pa dam ïoh te pham. Pham nang all the best. La all the best. Ki. Lei. Me sa ïa ri chngiam. Pynduwai lang mong. Atas te duwai nga ste ki. Pa nga chai mo. Ki sur te me chu ki nyang kang wing mong chu. Tepan! Ayo di ma. Duni de le ai rong ka ïa ka bru ta. Karu dum. Tepan!